Kajingkran ke MDC na umsning ke kong Magdalene S. Maulong ha kajingalang jong katamasa ki samla karbi ha ka Southern Urisa arja arpuar kalawan ra kajing ngomong ki kattu kat ni ki kenhon na Riboy district kini ki kenhon ki kenthop ya ka All Meghalaya Karbi Association ka Karbi Cultural Society bat ka RBDYSO kinong elam na kini ki kenhon ki lapan pau bakam juran satya kajing ngoi phe jungmut hapdang ki jat bendre ki ba em bat ki ba shong basa Riboy district parlok barok khoj nong snong jong Riboy ngadon kapang hang ne ban kren ya ka wei kapang kaba ngilai i bat ngilam na long ba kilat patai khobor ha ka wei na festival kabala peniat da ka All Meghalaya Karbi Association ka amka hang te ha pop berdua te hadin ka jengwai jong tu ka festival jong ki social media kilat patai khobor ka jing circulate ki khobor hang tu kadon ka jingmi hang tu ha ka ba ka wei na ki MDC jongi nang ni napo Riboy district napo umsning konstitusi ikong Magdalene S Saukmi ila keren hang tu ya kentin ka baong ba yanga ka khasi paka kabalakha kabadika khun jong kabri neutrap la sha khen nong wei kat no tam ya phi ki karbi ban sha khen nong wei kadon ka kentin ka bami kum kata ka tus ni tenaga nyang jongi ka seng ngim don ngakwa ban panpa hong ni ngim don ka no ka politician bargain ngim don ka no ka political benefit ngim kren na banta nakaliang jong no jong dong ne henry ni kren kum kinong trei na banta ki pajba ki khon samla jong dong Riboy ke jongi te hadin bang yo sngew ye tu ko jingkren jongi ngidon ka jing sngew khia ngidon ka jing sngew benyau na gelang jongi ya ka tu ko jingkren ke jongi yol se ka jingkren ka bakum ka tu kentin ka dei ka ba la ban khata ma diong ye ki pateng ki ban sawan ki jongi ye ki longdin ki jongi ka dei kata ka daw bang sew khiang ne ngi pen pau hang ne ya ka ei ka ba ngidon ban kren na ban ta ka tu si ka jingkren ke jong i na banta ka tu festival to ka e ka banang kong e ngin kren na banta jong na banta ka tu sni kalong kom ni na kailang ka seng hi ka bari ka wei na ki hiseng ka ba pe ka ba khami na banta ka ba kamian ka banom ka ba presang banom ra ya ka peace and harmony hapo ka Riboy district ngidon kamen sim ka ngeu khia hadin bangi ngeu tu kam kong kalong ba ka jingkren jong i MDC badon burom ki jong i ya katu ko jingong bayanga kakasi la khenyong woi hapo kasi kanotam ya phi ki karbi kanotam ya phi ki karbi ka ei ka bala penlongi iban keren ke tikenten ka ei ka bala penlongi iban mi ketik ya kum ketika sentur kamen sim kas ngeu khia hadin bangi ngeu tu kam ngong kalong ba ka jingkren jong MDC badon burom ki jongi ya katu ko jingong bayanga kakasi la khenyong woi hapo kasi kanotam ya phi ki karbi kanotam ya phi ki karbi katu ko festival kamdei kano karansan kadei karansan kaba penlong season system danga bakala season system katu ko festival la penlong daka All Meghalaya Karbi Association katu ko festival kadei ban penne pensa ya ti dustur ko jongki katu karansan kadei ban lum benlang ya ki khun jong karbi ki badon hapo Meghalaya ka jingnya tenli ke jongki tendai hai turun san imi itu jingkren balai ka tu kami jingkren ngapan saya phiang ne ba hapo Riboy district om tang hapo nongpo konsensi hapo Riboy district baro ngibun ba ki karbi fitim ne am ba hapo Riboy district ya ki karbi menshom kam jumi ka ketin karbi bat kam jumi ru ka kanu kentin kide ki boy ngi hang te ngi khen ki boy mikir ni sajong ki boy mikir ni sajong ki yang ngi ki boy ngi ong ki karong kata di ketin boy ka bangi sajong de nam de ngi don ni ba bestakan we general secretary jong ka amka bat iba superlit u general secretary jong ka KCS ngi don nang ne fiti bayar ta ngi abam ka we ka plangja ngirap ya kalang kha ka ju kal kha ngirap ngi im ha ka ju ngi long kum si parang ngi dang ya te kur ngi dang ya te jan kata ga ding jenglong bangi im hang te ngimpat don kano kajing itu ban ong ba
phi dei ki mikir phi dei kerpi ngi dei boy ngi pat don kong tangi im suk ngi im san ngi don hapne kajing kemen lada don kino ni program nagailang jokir ki khot ngi nagailang jongiru ngi khot ki kata gede jing ya it te ka ga bangi susi ne ka wanno ka tu ka kantin ka boong ba ki karbi wat ailat ba pin syak hintron hano kawan ga tun menula syak hintron ni karbi hadu mentang impat ju benar ba kandon kum kata kantin hadu mentang impat ju lamro bang kandon kantin bangin don kata kantin ban ya tim semua bagini karbi gidi tribal hato tim semua bagini gidon laga jongka SD te ka ka bangi seukha ka long ba kong long ba jong ne khobor wan shim bangi ngi ki briu jong no hendai ngi ki briu jong pa ba ki ba metre nam ta ka bha jong ka miat jong pa ba te ka bangi seukha halor ka jingkran ka ba ngi don ka jing yastu ka jingbom yastu jingmon ngi don hapreng misunderstanding hapreng jongi ki bohoi bat ki karbi hang ne kam lung kop takom hendai ngi imsuk ngi imsan bat ngim kwa bakane ka kentin kan wan rung hakiran san bahe lade kan san jong ki karbi lade kan san jong ki khasi ki boy nginum kwa bakane kentin kan rung hai yo lese kani ka kentin kan rung kan hapreng jong upai ba hapreng ukon samla badang lung yo lese kan rung kan mi yo lese din kan ktayo syong suk syong sengan jongi hapo Riboy district kan kata ya pisan harmoni jongi hapo Riboy district ngim kwa bagani kentin kan rong hangi bat nadu meno ba ya ki kasi hapo kasi la khain ngoi kampat judon kum kata bat lada don ki kum kita lada don gino ki jing sakeno ban long nong woi hapo kasi sewa ban clarify kata nagaleng jongi ngimpat don kano jing keno ngi de ki khon kikti kabriu neutram lau boy uwar ulangam upenar ngi de ki ju kadok kasnam tekum balong no kini ki karbi jungi hang ne pomela kidi ki belasa daki hajar sna menshwa kidi ki bela im daki spas ne menshwa po Riboy district ki jungi kampat judan kano ka kentin barung bangi ya pherjaj bendau ngia shonglong ngia poi kha poi man bat ki ngia rem ngia bamja ka jo ka pelam bat ki tekom ka ga bangi seukya ka ga bangi benyau ha ba shwa ba ban keren ya gini ki jaj ketin pet ki kentin ba pikran yol sikim phariam ban ya jaj ban rew yo ki kta ban ya ka songsuk ka songsangan ka bangi lamat mentaj tat adu ini klimat ka bangta tenagailang jongi ngi kentuju repi ba nang ne sakmat ngin mam kwa ban mi ki kentin tang na banta ka jing mentoy jongno ba kan mi ka jing pharia ya ka jaj ban rew ka jong nginum kwa ya kata nginum kwa ya kata ngi kwa ba ngin long kawai daga jingit ngim kwa ban sim advantage hakano ka benta la ka de ha election la ka de hakano ba personal benefit ba ka jaj benrew kan sakta hot pila ban kren hakino ki jing kren tang ban kta ya ka jaj benrew nginum kwa ban kta ya ka songsuk songsan